Ha kawai ka jinjia accident kali ka belajia ha surok ba NH10 hajan ka khana para syakliang ka Assam. Unongnya jong kawai ka truk ka balapan hairstad bha shim lala shu bantel akam ka balapan long ya ka truk bakan net tan ra bet ya umau jingker median bat hair syashiliang jong ka surok bat penting ko ya kawai pat ka kali rin ka badang wan na kaliang persya. Kat kum ki jingtep balayo layat hu bakan ka jingjia tingku kali kala jia ha ka jan mit jong ka khat kandai trik nailur ha ka por kumba RBJ AA hajan ka Ganesh Temple Khanapara NH10 hadian bakan ka truk kabadan ya u number AS01DD 7092 kala khongpong balit tingku ya kawai pat ka kali rin kabadan ya u number AS01FZ 0030 kabadang wan mar persya. Nalor kata layat huru ba wala ha ka jingjia kamsham nadan satya ka jingjia bas ngosi Henry unongnya jong ka kalirit ulangat ha ka jingman saw ka ba malu mala nalor ka jingjulor jong ka kali kani ka jingjia kalawan ra ru ya ka jingtheng kali ka blane kumba katu ka kenta ha ka te ka jaka tat hadu balawan poi ki bor pulit ban pen kan ria no ya kini kali na pring surong